piwampaw kapor banget ya. Lai baje mynstep ya kati jong kta khlem poi pyrkhat ngam shuh bandon ryngkat buntang jing kylli khlieh jong Balei kumne kawan je ummat slem nadang yo bang kdup ya Phi Ieid shadem nadang pyrkhat Haduh tymmen ngin ryngkat Kyntien kren khatduh ngadang kynmaw Haduh mynta ngatipin saja ummat Hynrei Wat pyrkhat Wat Haduh jing jing Balei nona pertei dan orang pikawai ngas ngepen shisha Phi Ieid yang kamit kumbak jong aja bien jong pishong kumnungan khlem Phi longkung ubay man kasning ladalaban let lang siya baringan sumar baya pinga kwa ba pinim ummat slem nadang yo bandup ya Phi Ieid shadem nadang pyrkhat Haduh tymmen ngin ryngkat Kyntien kren khatduh ngadang kynmaw Haduh mynta ngatipin saja ummat Hynrei Wat pyrkhat Wat Haduh jing Phi Ieid Balei nona pertei dan orang pikawai ngas ngepen shisha Phi Ieid yang